nakajing jasa tambor ka wei ka khana ka badang khatlai snam karta ha wei briu ka bla ja ha ka snong ka bahap ha West Khasi Hills District mena ka henriu tarik nailar araja arpusan ha ka ban nakal yang kipulet kim shem la panhap ya ka kes kat kum ka poksu act kumbala penpau da arngot kinong esat an bakentup yo samla en lang sawian bat samla pens kam lang kharjaren kibedei ruki de khot ke HYC haka arpa hundre tarik nailar arhaja arpusan kini ki samla kila lej banya kendu ya ka agatha sangma ka chairperson jong Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights MSCPCR bantuklar halor kini ka jingja Hendrai namar ka jingbom don ka chairperson kini ki samla kila IT no yakashiti ha upi e jongka Habakran sigilat patay kubor usamla en lang sawian ulaong. Baka jingwan bu ya ka jingmudoy ha ka commission kaday halor ka jingpen slam kipulet ban shimkam ha ka biya day bat kani ka jingja. Ulaong ru baka commission kare ban pensitam ya kipulet ki baklam register ya kani ka kes kat kum ki kendon ki baday. Kaliang jungi ki arngot kinong sadaan mo berpenjuru kum kinong ilam juga HYC hadin bang giladap ban kumbap lasiki hakalat patay kubor jong sulong mil mo. Alor katuka jinja kabaladan kajing sha tombor berkajing sha berkajing semua ban batbor wei kena ibarat kalai senam kawai kasnong okey apa West Khasi District kabal nakaliang juni nilalai ban tuklar ya kena kam okey apa police station tiba katika Nongsten police station ya alor kena ka kampat nimshem la songkiti akaba minta kasipat nila wan pat ban bu sa ya kena complain haka nika Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights kabedai bat kata ka jing penslam jong kita ki buar kulit kita shimkam bat ki badai ki IU kabedai bat kani ka jingja jing pelong yangi kumginong saya kumginong alam juga HYC bangin wan ban bu kani ka complain ni kalong bangi artatin ya kata ka jing kular jong kulit mo do le si kita ki kulit kim shim la le ka kam kumbakin kular ni ho kilo am bakil sa put kata ka priya mo bakin alta ki section hakanika jingja namar ba kum kumbanga dekong berkumbang edap kran baki kulit kila invoke pun banyak ke section 126 bab 74 juga BNS dan delor kena rem ban kalian jungi ngim semua artatin ngim sanya ka pelang pat ini ban kana bentuk kelan hakanika Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights katkum ka Protection of Child Rights Act Rajar Sam but hakani ka petition nila pensngo wiki bubun ba kimat ya ka bangin mla ban disclose mo but hendrai nila pat ban subatai bang ya bu ke priya hakmat ka commission mo ding by chairperson di agatha sama mo hakabedai bat ban penstom itu ki kulit kamtam itu ki ayo bat ki week officer kiba day ki responsible officer mo kiba interest ban pet ki case ka section 19 bat section 21 jong ka Pokso Act halor kata ka jing bom register ka jong ki ya ka offense ka provision jong ka Pokso Act bat halor ka jing bom jing shimkhai ki ya ka kam kumala binshat hakimo bat ila batairu ya ka priya bakadan ka jing kanya ka article 14 bat article 21 mo jong ka British jong kari India mo kabedai bat kani ka jingja ka balja persha ini kena berang license Jakarta Nolor kita ulaong ru baka commission kan haban ai counseling nolor ban pa segi jaka sumar ya kanika kena kebelangat ha kanika apot ila dawaru ina ka commission ban kan provide ya kata ka assistant mo anta ban ai kata ka counseling assistant anta ban paru saka jaka sumar kan namar bang nitip shabi ni kena hadu menta idun hapdang kata ka jing stem ka jumut ka perkat kaba hadu kata-kata kaba imla ban recover hadu katu kasi kabalaja ila putru ke priya haka commission bakadai ban pitiknaro begitu kibrio ki bodan kti hakan ka jing tombor bat ka jing thumu ban bat bor yeni khna mo kidai ban sakem bardor bat ban pitiknaro baka kane ka case kabala register hakime pak section ka BNS dai ban register mardor no haka provision bak section ka Pokso ngimpat yo ban bodien mo namar ba hakatu kasi ngidang ngila file ha men men Friday mo but minta kasniro ang yawan ban file kani ka complain but hadin kani ngin sa bodien ding baka commission mo but hatu ka ka steps ni ka action ka baki pulit nang thina po ka West Khasi kilale alor kani kam bala ra kamdang kanu ka action ka ba maki pulit ding baka ka West Khasi district kimshim kam ni sa wan ban bodien ban ya kenduru markmat i chairperson jo kani ka commission namar ba minta kasingim simlayo ban kendu i markmat Ray namar bakani kam ka lolong urgent nila submit na tangi ka representation bag ni ka receive bag ni sabot din bag ni misong 50 mo kung bang yadap kran bangi nginyarap nadu ka mensiam ya ini kena bat i kwaro ban kran ne bala de bakani ga lat pakai kubot sulong miel mo
wala dan kini ki ja ki ba kum kini ki jamo ni ro kum kini saya kum kini lam tak so sini kra penyerap ya nu ki bril lani gelanat ki ba kedu kum kini ka kap ki mi shikmat bana prusini bani kra penyerap ki Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.